Let's go. Kum sebentar jong kecing besar benia. Yaki polisi ba ajeng Arab yaki bari. Bat kicing temu bakongsan jong Presiden Donald Trump jong ka US nabenta ban pesange no. Yaki klur tingka kicing Arab ban Arab nabenta ban peniem yaki breu. U Dr. Atul Gawande ubadai u surgeon jong ka Amerika. Bat ubadai u nongwat benia halor ka kot kekia jong kipat ba. Ula perta ya ka stop work order kaba ka sorkar u Donald Trump kala penmi kaba kandai pusngi halor ka cing pesange ban ai cing Arab napeta ki pari hapo kandai pusngi kumta une doktor ulama ham lupa ya ka cing ma ki basir kai ya ka kot ka kia jong ka pertai ka hukum ka bala penmi da u Donald Trump kaba kandai pusngi ban sange ka cing ai cing Arab syaki bari kan penjular jur ya ka pertai bat ya ka US laong u Dr. Gawande ulaong ru kane kalalong persya ya kecingpang keban penyap ya kibru bat ki program pakerpang jong ka kot ka khia keban sakri ya ki million lut hakeleng ka perthai kum kine ki cingpen sange no namata ban ai cing Arab sya ka perthai ha ka kot ka khia kan bu jingma sisa ya ki million lut ki khna kum balong ka cingpur state u knyang jingpang marbok hapo kari Tanzania ke badon ha Afrika nalor kata kacing pesange ya kacing yakun persya ya kunyang Jepang mpox ubala sapreng bha bat ubala penyap ya babun ki kana hapo West Afrika kacing pesange no ya kacing pejbenia ya kacing pang klamsim ha ki south kandai teli kiri kaneru kalakta sibun da ka ba penrap bakane kacing pang kala dep ban penyap riuru hapo kari Amerika u Dr. Gawande ulaong susu kane ka hukum kala pentut ru ya kacing temu ban penduk jaj ya kacing pang kum kacing pang polio kacing pang marla hakiwa bat kacing pang hati kibala jandu jaj hakikatu kan ni kitan ha kacing tho ka babnia da u Dr. Gawande ha ka social media jong u Dr. Gawande ula tho ru ya kacing ta kibakam he kacing pesange ikidawai bat kiru kom terkam ki bayarap ya palat kandai po million ngut ki kentai bat ki kana ki badon kam ya ka kot ya kia kum kicing ai dawai ki baramdor kacing sumar syuaban kakun kacing kakun ka basngan bat kacing ya da na kacing kakun kicing sakri babek na panta ki hinyo million ngut ki kana kan don jing ma lada penkut no bat kacing pensange no yaki no sumar haki arp laiteli kiri kaneru kan kata sibun ulaong susu lapin sange no ya kacing ai dawai bala ai sobha yaki ban penek pensa yaki arpo million ngut ki breu ki pa im bat u HIV nalor ki program ka kot yakia kacing pesange no ka bu jingma ya kacing la jong ka USH ha ka ba ki nong trai bala ai kontrak ki ba kentup yaki ba siteng na katanat ka kot yakia ha ka perthai kini ru kin saya kandu jing kari Amerika kadai kan nong yarap ka ba hektam ha ka perthai kabala yarap ya kiri ka perthai hadu hinyo po ar billion dolar ha usnam arjar arpulai nabeta banekun persya ya kacing duk ya kicing pang bat kicing jong ki breu ha ka perthai ka hukum sange trai pen ban kalabu ya baro kicing yarap ki badon lupa bat ki pathamai ha kacing ma